Haka khadwai trek rampang arjar penrio ki bor plate ka Umsning kila yo ching Pynthor Halor ka jingdan jang ka wai ka Metïap ka bala Thiah Lyngktar Halor Skum ka ba ka badan hak wai ka Pynthor haka Shnong Umsning proper e kat kum ka khubor na ki pulit la ong ba kumba ka por sau steng no phaisngi kila yo ching Pynthor no rang ba Shnong ka Umsning proper e ya ka jingdan ka te ka Metïap ka bala Thiah Lyngktar haka te ka chaka haka jingwan poi ki pulit lalap ya ka te ka Metïap chung wai ubrio ubom shimla itu kerteng bol antat bandan hakarta ke bah pedeng arfanyo bat life prasnam kerta hakate ke caka long blale ke chung tokit bnia hakate ke caka balap ek te ke Metïap harangkat ke jingdan lang ki baski hadien kani la rapat ek Metïap civil hospital nongpo banle ke postmortem bak chung tokit hi kadang ya chakman Habatin, pej bahaki ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya